Aishi. Cara pakai kamera ini. Dan jengha kani ka thanhi parok ko we te ko mai ong e skitri jong kani ka lai ndere ba yalam lai ka program ba yang pagani ke jingpen ko borom hangni por ka long tang tang i paren tai na liang jong i pat ka staff ne ba ni kana kan jang sab sin tang sing ba phila le ka e ka ba khaw shi bone ka ba phila ai kani ka jingpen ko borom haji sha kum ni staff ting pat da sio dei ba phin le harkat ni kani ba phin ko nim pat sio dei pat sio hat te ba phin le kani le kani ka ba phin ko borom rai cái ba phila cái ba perkhat ling ba kani ka ling ba ka jing shong meeting jong phi ki jiprangan cái ngan stup ka long cái jing bha na benta kani ka than ki por ko te kumbai ong ba I iskete jong phi ba la pan form ni ba phang kani pan khana ho jadi sha ka pan khana meta ki pai ba te ngim padon ho ka dan tang ba at di ki pan khana tang bang ngim la ban pendrung paron mangi le haju bat klinik haju bat pen kha te kum de ki long bon sim doi ki la ban rung ngim na te khub le shibun e ling ba ka jing ya rap jong phi ba ling ba ka jing tai system ji ba ling ba ka jing no jong phi ya ka ba phila pensiona ka pang ni ka pan khana dak tam pendon kam ya ka pan khana ling ba kin ki di bawan sim dawai ling ba ka sub sentar jong ni te ngam la kham da pen pau ka jing ai khub le phi ba ka jing siung shibun e ka ba phi ya rap ba ka ni ka ba phi le ka ni ka por ka long na ka jing bhai ka ni ka than hi bro ka wai kum ju ling ba jing bhai ka ki bro ki bawan syak sumbar hang ni te napan pau ka jing ai khub le Pidan kano kajing syak keren le se ba fitri nam ta paj ba sibun ba kajing syak keren sing thale se pidan kum kata nak le ngi kloi banwan bandon kat ba fi kano por ka ngilang ki blak kloi banwan ha kano minit ka ba fi pidan kam te khuble sibun uble don kat ba fi khuble sibun ya ki noi lam jong ka laling do area ini khuble sibun ya baro ipara spai ba pila aimet bon musim nam ta kane uble nak ku nam ta jong fi bat hadin kane ngin sa se ngliang ki jongi sing kamkut ang ni ngin sanang yai trai sitom namta kijing don kam kijong pi bangin ong sikbor bahalor boleh nang don kat berti barok kam tam ki staff tur sepang spai kari imslam ke SWC lain do ini unit di badan apok jongka berkum juru SWC barok koi tur sepang spai kari Kublai Sibun Samla Lumlang di Presiden SWC West Hasbil. Kumban su pengkan ma kalau ba ini ide we presiden ba mangne nak dong kat khanji bla tai sitoma na ka bantai bijinan kam tu bon kajing sngongu ya pi kajing upor ban ai kajing syakri namta ki pajba jong ne khan nga penpau kajing sngongu ya ka lailing do hi hadin bakal yo I ya kajing trekam kajing piang ni rase kilawan ban pej ban jengo ya kene kajaka kile I kajing duna le depan ai jing tho kene saka doktor bare di SMO barhaju poru kila kerpat ru nam tagi bor bere perfect ya kane bakin pendiang no kan pala jing don kam jong kane jaka hangne ngi hangne hoj wala ngim juwan hangne re ngim ju ino kun swet ya ki produk prosnam ke jeng ba jing sakri ya kane ka thain ke jengi kum ju ru ya kene nu benta la ka de ke jing ke la ka de ka surok la nu benta ngim ju la da ka bor bere pek kimla ya kata ngimla ban le e re kat pala hi ngi ai ke ketiga diang namta kani ka thain te katno ke jing sotuna kani ka sngi ka ba ngilai yami dang step bangin pensiona kani ka panjana ni namta ka jing don kam nomor ngi ui lada nakliang ka sub sentar hang ni kam don la ka jong ka panjana pa ba ka e ba dan ta ka we namta jong pi staff ba pin daga ju gi ka long ka e ka ba so e le si namta kani ka thain handai ngi hakni ka por ta kum kadak bangin burom ya ka mariang hakni ka por kum tangi layak keren ta ka jingsim kia jong ini ginong yalam layak keren ta ka bakin ya no way ka tin way simen nanta ki perana yalam jong ina jaido lakit way kumut nanta kum juru ngi ya way prak way kat ngi jing don kam hakni se de hang ni ka bangi sotu ka jing etli kalong ka bawah ngis ngoto nak sibun ya kene ka mensim se ka jing le jong ka SWC laileng do le se kan ai nuk sapat tangi gitu ya ki dekat jong ka SWC haki keleng unit ki circle ndai le se ka jat mendu hi bar ka wei wa bangi su don tang ka bangin keren le keren haki bor ber pe ndai kat ka balak ru ngin yarap ya ka bangi ngila
kan ni kalau si kadai ka history hapo jong ka than ka jengi buat hapo jong SYC ngile trai menta kat ni ru kadai ka sin ka ben kong ka bang ya rap kum kini ki benta ka ba kadai si sha ka jing don kam jong pat ba te ha ka ju ka por ngi wan hang ni da ka bangin wan ban kam dai kata ka ban penku buram hoi sha ka bor ka jong ka SYC jong ka lain do kam la ban penku buram ya kat ka jing le ka jong pi ni ki staff hang ni ajaka bagi long kumi ki jongi nak ni ke jaka ken lej ban yo khendong ha civil hospital hamayapan te rengkat hagiwe pat ki jaka le sika siam sitom phan adu surok nantar menta lele ha ba la yo yo ni jengpang don ki ba thia ha wa sumara corona care center civil se yubun ki nong ki menangut we kede gaju ke hospital ke sumar ya gitu ki bapang kede gaju ke hospital ke sumar ke ba ki silet man kasngi te dena kata kata ki la shifting ha Rai ke jeng don ke jeng pi hang ne ke jeng slur ke jeng pi hang ne la kat nut menta bala yo khandong khat we ngut ki bala yo khandung ha ka ne ka sop sentar long ka jeng ke khu bu krau kum ka seng ngin a ke jeng thap ti nam ta ke jeng tom jeng ki sap hang ne se khat we ngut la long hi ke jeng mentoi ke ba krau tang ba ka plat na nomor hang ne ki bawan onjar tingwan da kejat hande kadang sut ba nadu ki jing don kam naying na sem kadang jan ba kalong ka ke basut nat ba te le se ka jing kentu ka jongi ka sang ka jing kerpat jongi ka sang kalong ya pi no treng ni ba kan ni kam de tang pan kut no hadin balakut corona handai kan ni kan ye teng ba jing sakri ka ba baha ka jong pi nam ta kan ni nakleng ka jongi ru kumba nakleng ka sarkar ngilai kren nak we ka por we pat nakleng di sembu nadu mensua Gila dep ya kan yakni doktor pirang la yakendu berkilong bakin upgrade no yakni sa ke PSC rai hadu menta hadin bagi la yakendu ki ong gilawan thau yakni ke jaka jeng itu gilawan nang ong gilawan thau yakni ke jaka ban upgrade no ke PSC rai keempat urlong hadu menta ingin persang hi kat balak ngila yakendu hi health minister apa kan ni menta ba kin lek lo yakni menta ngin saya nang ya pin mau nak SPC lailung dok kadon hang ni nak liang jongi kina alam ke distrik ruk ni senran lang ngin kersan lang ini kam kabdai jeng mentoi jeng ni kathan de kumta khendiat ngachu kitbok kriang ya phi kum ki nong trai hang ni ba phin nang yai trai khamha kum juru bo blai nong kurku nong taka jeng trai sistem ke jong phi namarangi kibru la da blai don kat ka minot le na ke jeng trai sistem ke jongi kan ni ke jeng don dekat ke jong blai le si pidon ki nong trai hang ni prangut kendai ngut hari kabor ke jong blai le si ke bandar kat ati hang ni kilaban seluruh kilaban trai ke ni nam ta ke jeng mentoi jong pai ba ke jongi kan ni ka than di blai nang kerku ke jong pi le si ke ni jeng pun kop uram ke jongi ke tang kadak ka barit ndai nak liang jongi ngin yai pertu ya pi le si pi kinong ki bru jong ni ka than ke jongi ki ba klebi ke kerteng kumba ngila bu ba kilaban klet no ya kerteng ke jong pi handrai ya ka jing trai sistem ke jong pi lanu ki laban klet gilawan ban yo kendong ni ke lalong ke jong mentoi ke bakrau kin masuk ban klet se ke ni ibu ke jong duai ngilang jong iru ngin yai pe ke jong don kam jong pi la don kam kan no than ke menta kasni ke kane kala dei nak ke benta jong pi ke sub sentar ba pasko ke jong pe chikri jong pi na IT so presiden ke distrik ini ban IT ke kan tak ha syua bangan pli ke ne pan khana pan pau ke jeng sungu sisin ya barok ke para dekat ke jongi ni sungu yo play ke chasing ngidan ki misteri ngidan ki jeng syala dang isi yawan ram la se kumni kamlong se ngisi pendat tang mentas ngi hendai sungu yo play po jeng kaseng ngidan ki misteri arngut ki misteri ki bala tres tom hanam takani kunju para dekat jeng don ke jeng pi la se kan ai ke jeng mentai nam takani ka than te kum kadak ka bangin sa IT no hapi nam takani te kum kadak bang ngan syua ba ngan IT ngan pli kani ka pain khana nam tai pai ba jong kani ka than ke jeng i buan ban wat dawai ban pak sumar hakani ka bentah tahun 2000